belai udang play ya gani hakaba ngidang yo snow ya snow ya ka kubor ka jong belai ne ko por sigoi bat ka por hakaba ubelai unang ya keren unang ya khot ya ngai phi lada ka dei ngai phi bingin mi na ka pop bingin mi no kloi kloi lada ka dei ngai phi bingin pendep ga jing thmu ga jong belai ngin pendep no kloi kloi ngin ai ga jing chekri ba pediang hun khmat jong belai ngin kala ka mun ngin mi na ka pop bat ngin pendep ga jing thmu ga pelan ga jong belai namaru belai ulo bo ingai phi sene ga berthei daga jing thmu ulawan sene ga berthei namanta jonga je phi ga pop ban khot ingai phi sega jing kala ka bamun bat kam dei ingai phi bingin sakut pang haga jing kala ka bamun hadin jonga jing kala ka bamun idon kam ru ban pendep ga jing thmu ga jong belai ban pendep ga pelan ga jong belai idon kam bingin pendep ya kata ga pelan ga jong belai ka ga im ga jingap ga jong phi namaru belai ula bo ingai phi rengkat ga jing thmu haga ba kat bangida im na sa asla jon ga berthei ngideban im ga ga im ga balong kat kum ka mon ga jong belai kata ga im ka ba yedidur kat kum ga gospel ga jong trai Jesus Christ don sibon ba ki mensing di ba kodor ki ba pha duai ki ba ong duai na mata jonga duai na mata jonga oi let's say pidon apdang kata ga jingpang ga jingstom let's say pidon apdang kata ga jingat lenti haga ba kilo ga bala bar utaw bangai ong trai Jesus Christ kat nungun na pedeng jong pi ke ba im shisha haga jing duai namar ngidon kam bangin im haga jing duai ke jing duai gede ge jing ya keren jonga jong pi bat ublei haga bangi phai chublei haga bangi keren bat ublei lama ga jing duai jonga ba jong pi ka ktien ga jumle ka ong isia san khundai khot ga ban kong bat ga ba ar hakmi ya ga kti utrai om siam la pelengkot kat ba kamla man penim lemne ga skor jong ka ba khia kat ba kamla man yo sngo Henry ki jingbom hok jong pi ki la penya khlat no na papa deng jong pi ba ublei jong pi bat ki pop jong pi ke la ka ya ga khamat jong na pi kat ba un om sngo ka ktin jong blei hang ne ko ong ba ka kti ke jong blei bat ki skor jong blei kimlong ki balangkot ban kar khui ngai pi bat ban sngap ban yo sngo ru ga jing duai jong as pi let's say don update pi duai la bon snem pi duai re hadu mata pi shu duai re klem yo ga juba akwa ban pi pe yo let's say don ka pop ga bakhang ya ga jing duai jong pi namar ga tien jum le ni kong ba ka ti jung trai kam shem la long ga balangkot dan ne ga skor jung trai kam shem la long ka bom yo sngo yang ai pi henry namar ga jing bom hok junga jong pi ke la pan ya khlat no yang ai pi bat uble ong ga tien ga jong blai lapane khlat yang ai pi hadu bo trai yo snow shu ya ga jing duai jonga jong pi hadu bo trai la shu ban kar khu yang ai pi le si ka don ga pop ka ba trai ga jim jonga speaker don ga jing bom hok ka badang trai ga jim jonga speaker ba her pateng no ni adam na kata ka daw ka jing gar khu jong le kam yo ban wan chi ga jim jonga speaker na kata ka daw le si ba ublei unum snap unum yo snow yang ai pi na ka daw jong ga pop ka ba te ka ba khang kai na kata ka daw habangi duai habangi wana khmat jong blei habangi phai shu blei lama ga jing duai habangi kren ba blei ka ban kong ni don kam bingin yit yelade yo le si don ka ai ga pop ka badang don ha ga chim junga jong pi na kata ka daw ublei snam ublei ke jigar khu jong blei ga khlem wan chinga spi na kata ka daw habangi duai habangi phai shu blei lama ga jing duai ni don kam bingin yit yelade habangi yit yelade khnang bo trai yo ban mat yang ai pi balai ni don kam ngin yit yelade kadaw ko long ba kumba uni u David ong na ga jingrwa sam ga ba chispa live kundai ga khot ga ba ar phulai ba ar phosau tu yit yanga ablei batu tip yaga dok nun chunga tutunju yanga batu tip yaga jimut chunga batu khmi la kadon hanga ga lenti bomman batu yalam nga hagalenti bom jikon u David wong tu tunju yanga tunju yaga dok nun chunga le sidon ga jing bom hok le sidon ga jing bom man tu pen bet ga jim chunga tu yalam yanga hagalenti bom jikot kubumut tu pen bet yanga la don ga jing bom man pen bet ga jim chunga pen kelado ga jim chunga maap yanga sat yanga ga snam ji pen khoj yanga yo le sidon ga jing bom man ga dok nun ga jimut chunga pen khoj mami
ya lam mami bat na kata kadang habang iwan nak mat jong le lama gajing duai ngidon kam bengin yit yelade haga bangin duai ngin yit yelade ngin yo i yelade yo la si dang don gajing bomman bat habang yit yelade yo la si landon kono ngin phla kin shotrai gajing ye yala ki jong ki pop ngin phla shotrai na maru trai udap da gajing ma namata ki pop jonga ba jong phi utrai udap da gajing ma laringi phla ulong bayai ne lara don gajing bomman gajing jonga spi ngidon kam begin phla shotrai ngidon kam begin kala ka bumut khna mo trai unyo ban ma unyo ban khoi ye ne gajim gajinga ga jong phi na kata daw ka ni gktien ga jumle ka ong laringi pule ne ga gospel uyanis kal mangba gospel uyanis kal nong ba khandai ong gktien ga jumle ga gospel uyanis kal nong ba khandai ka khot ka ba life away Henry ngia tip biang ba ublei sngow yagi bapop. Henry lada unu ru ulong ba mani ya ublei ba ubale ya kamon chu ya utaken sngow. Kak tin jumlen ka ong ba ngia tip ba ublei sngow ya kita ge bapop. Henry lada unu ru ulong ba mani ya ublei. Na kata kadang lada dang don sa kan ga pop ga jim jingas ping don kam pingin pai de ga jikala kumut. Kenang buat penkhoj an map ngai pi dekat senam jong tra Jesus bat habangi duai hadin mengile depan kala ka bumun ni pan map no utra ula map ngai pi ula sat ngai dekat senam jong bat habangi duai nam ta kinu no gajin kam jangan pi habangi duai nam ta gajin kam yelade habangi duai nam ta gi bahaya ngesem ublei unyo sngow kain namar ba omdon syo bakang omdon syo ba penwit kain namar sat laweng ya kata ka pop na kata ka daung gidon kam begin yet yelade habangi wana khmat jong le la ba gajin duai ngidon kam ngin yit yelade lada don kata ka pop gajing moman gajing jangan spi ngidon kam ban pan ma no trai yo le si pidon apeng gajing pang gajing storm pidon apeng mau kata gajing syate chako gajing pang di bobon gisnam hoi pikwa ai ban khia re hadu mata phila duai re phimyo pedang ye jiban khia ngakwa panon pi pe yo le si ba phijukwa ban khia re ka pop gadon sa an gajing jong phi na kata kadang gaktin jumle ka ong na gani ka gospel kat kumulukas kal nong masan ya uni we ubri bapang yap sidiang gaktin jumle ka ong ba jisu ong ya uni ubri bapang yap sidiang namar bagini ki sangut kaban ra yu ho Jesus jisu ong yu gumne kubri ulama no yemi ki pop jumi uni ubri udon pedang gajing pang yap sidiang ha gajing syang gajinan kam jong uni ubri kolong ba un yo gajing perkhia na gajing pang yap sidiang riu trai yo i ka do nut utip ka pop ka jimboman na kata ka doong na kata ka daong ko briu lama no ya mi ki pop chong mi nang ta open khia yo ni bru ka tin chong le kwa ban phi la se don up dang phi dan dang ka jimpang ka jing storm pe yo la se na ka mo phi la dwai phi la pan no ble re phim yo juba ha do mata phi la pha dwai ki skri ka jong le re ha do mata phi pan yo juba ngakwa ban phi pe yo la se ka don ka pop ka jim jong phi yo la siu bleu kwa ban ma ban pun khui ka to ko pop chwa ka badon sa ka bate sa ka jim jupi pai shu tra de ka jing kalak mun yit yelade apa pi wana khmat tum le yit yelade yo la si ka don ka pop ka bate ka ba khum ya ka jim jupi yit yelade pan ma na khmat tung tra Jesus long wadam de ka jing ma nam ta ki pop jonga ba apa pi wana khmat tum le lama ka jing dwai wan de ka ba pi penrit yelade nama ladangin penrit yelade nginomla bingin yo ya ga jubab hagani ga gm junga bjong phi gaktin ga juble ka ong laringi pule nagisti u jacob ka nong ba saw ka khot ka ba phra or khot ka ba shpho hagat khot ba phra ka ong to wan hajan yo uble ti un wan hajan ye phi wan hajan yo uble ti un wan hajan ngai phi naladi ru ngidon kam ngin wan hajan jong ble lama ga jing dwai ti uble wan hajan jangan spi sekani tu thetno ya ki ku phi ki pop pon khoi no ya lagi dok nun ku phi ki besamrop man sim habang yuan hajan jong ble ba uble wan hajan jangan spi kam begin plai la jong ki pop iron kam begin pai su de jingkala ka mamun khanang melodi khaman utrai ti un ben khau ya phi haba phiwan na khaman uble la ba gadwai pinrit yeledi ka baar ka de kata kaban kong yit yeledi kabar penrit yeldi khmat jong tra Jesus penrit yeldi wan daga donut jong jing sngarit nama da ngim wan daga donut jong jing sngarit nginom yo ya ga juba
nak kata daw nga kwa manoy pi habai pi wana khmat jong blel baga jing duai penrit iladi penrit dia khmat jong blel penrit iladi wan ha utra Jesus daga dokno jong jing skaurit pinyo i ublei ti unjubab e pi ublei ti unjubab bela denga la manga ma pingwan daga dokno ke penrit iladi khmat jong utra ni dem ki kejat jong utra Jesus ni dem ki kejat jong ding phna jong i khot kar pat u yin yo bai ga jubab nak kata daw ga tien ga jom lek ong naga kitab ar chronicle lenong menyau ke khot bakhat sao lada ki briu jonga yaki balakot daga gerteng jonga kin penrit yeladi bat kin dwai bat kin wat ga khmat jonga bat kin phaino na ki lenti baman jonki kumta tingan sngo na beneng bat ngan map yaki pop jonki bat ngan penkhia yakari jonki ka khtin jomble hangni ko ong lada ki briu jonki balakot daga gerteng jonga yeladi kin dwai kin phai singa kin pan map nak kata daw habang yuwana khmat jomble lamaga jingdwai ngidon kam begin penrit yeladi haba piwana khmat jomble penrit yeladi penrit ildi phai shotra Jesus deka ba pi penrit yeladi wat ya khmat ga jongtra deka ba pi penrit yeladi ti utrai un snow ya ga jingdwai jangan pi bat un mat ngai pi un pen khoi ngai pi nak pop larang yuwan deka donut ga bagi penrit yeladi khmat jongtra Jesus habang idwai ngidon kam begin penrit yeladi kelem ga jing penrit yeladi ngakwa manong ipi nginom la begin yo ga juba la ga don ga jing sarong la don ga jing sngobiang ngakwa manong ipi nginom yo no try nakata daw habang yuwan khmat jong try ngidon kam begin penrit yeladi ngidon kam begin penrit yeladi la ngin penrit nginom yo ga jing berkhia namar ga khtin jubel kala da kran cha ka ong la ki bru jinga ye ki bala khot ka ting jinga kin penrit yeladi kin dua kin pai singa ngati ngan singawi ki ngan map ki bat ngan pen khia yaki pikwa ni mi ki khia ka ban utra Jesus penrit iladi khmat jong utra Jesus wanda ka dot no jong jing skarit apa piwana khmat jong le ba jing duai ka khtin ku jumle ka ong bang larangi puli naga gospel ka kum Marcos ka lo man kong ka khot ka ba South Hill ti ubapang nyang tholi ulawan hau kemut ulawan hau Jesus udah kerpat ya ubat udah dem kok siu ubat udah ong hau lada memon mila bat pun khu yang uni ubapang nyang tholi ong ga ktin jubli ulawan hau Jesus ulah dem kok siu bat ulong hau tra Jesus ong lada memon mila bat pun khu yang kani kadai ga dok nu ka ba penrit yeladi udem kok siu ong ga ktin jubli kani kadai ga dak jong jing penrit yeladi habangi penrit ildi khmat jong utra Jesus habangi dem kok siu habangi wat e mon ga jong utra Jesus kumbau ni bru wat e mon jong utra Jesus ong la da memon mela ban khia yanga kabut bo wat e mon jong ble de ga jing skorit habangi nang bangin wat de ga jing skorit ya ga khmat jong utra nyiwan ban pendem hagi kejat jong utra Jesus i penrit ildi kabut bangi sno thu badal daladi ngimla daladi ngimla ban like nginom la ban yo jingkhia daladi nginom la ban like nagane ka pop daladi nginom la ban yo ai bat apa ngi sngau thu badaladi nginom la ai kapisa ji kamla ban le ai ari ngi sngau thu kom ta kabut ba automatic ngin penrit ile kham jong tra habangi penrit ile jong tra bat ni wat ka mon ga jong tra Jesus ngangit skem utra jisu juba e ga jing duai junga ba jong pi unjuba be ga jing duai junga ba jong pi ka balai ka long abang yuwan na khmat jong tra Jesus na ba ga jing duai ni dan kam begin wan da ga dot no ka bangi ngai hatu pi ngai e ma ba pi duai hatu pi ngai e ma ba pi pan na uble ya ke ba pi pan no uble na marga tin jumle ka ong klem ga nom la ban pen sno bahai uble Hebrew le no bakhat we ga khot ban riu Henry klem ga jing ngai omla ban pen sno bahai u namar kadai ya uta ba wan hajan uble ban ngai ba udon ba ulong ba ainong ya kita ga ba wat yu kadai ya kita ga ba wan khmat jong uble ban ngai ba udon ba un ai juba pe kita wat yu ong tin ga uble dan kami ngai pi pingin wan khmat jong uble ba wan khmat jong uble ba ga jing tuai ngide ban wan da ga don non ka ba ngai bangin yo ya ke e ga bangi wat ngit ba nu bele bangi wat ude bele ba shisha uni bele bangi phai bangi duai bangi pan ude bele ba sha ba ai be ya ke e ga bangi yo la dangi wan da ga dok nu jong ga jingai ngidan kam palat banwan ho tra Jesus da ga jingai
Namar berkata ke nong rim jong ketien ke jong blei klem ke jingai ke nomla bat pen sngo bahai blei klem ke jingai ke nomla bat pen sngo bahai blei Marcos lo mas peu gut khot ke bang san puar ulo ong ti ha u tu khilek no kata ke jingai jome ke lapan khia yemi ubar timio subama la uwan ha ujuskus khot kerpat agar teng jong utra giskus daga jingai bat ujisu ong kata ke jingai jome ke lapan khia yemi habangi duai habangi pai shublei ngin kam bangin duai bangin pai shublei daga donut ke bangin ngej bangin yok bet ya ke ke bangin pai shublei namaru jisu ong la pikiran ham nulum daga jingai klem aratin pinyo kein unulum un kun ria no na kata kada ngakwa banong pi gani gede ge balai habangi wana khmat chong blei ngin kam bangin wan daga jingai habangi duai habangi pai shublei ngidon kam bangin duai daga jingai ngin ngej ba ublei un jubah bai hakapor jungu ublei un jubah bai un ai bai ya ke bangin duai la kata ka jing duai jing ni duai hakamon ge jungu ngej skem ublei un khia bai ke met jungan spi ublei un khia ge jingpang ge jingstom ublei un map ye pi ublei un le ya ke bau de man le un ya syam lut ya ge jinan kam junga jong pi na haba piwan nak mat jong blei lang ba ka jing duai haba pi duai ka ban kong yit yelede ka ba ar wan da ka ba penrit yelede ka ba lai wan da ka jingai la da pile ikini nganget skem penyo i ke jubab ha ga ga gm ke jong pi don na pedang pi mentah ni ki ba comments Pastor, please pray for me that I am sick and I'm tired of being sick. Okay, I am not a pastor actually. Okay, I will pray for you. I believe that God will heal you. Nangay ublen pun khia epi. No, God will heal you. I pray for healing for you. Try ngadwai ablej nga try jisat ngadwai nem ta ini. Iba pha dwai try ngadwai kerteng jimi Jisu. Ila thaj try nagadao juga jingpang try. Ablej ngadwai kerteng jimi Jisu nga jingpang gade bet kriya na ablej. Ngadwai kerteng jibi Jisu ni jingpang kam nan bor ban te ban khom kada ban ken riak no naga met jing tra nga be ni ga chupang kerteng jibi Jisu tra nga bor ka snam jibi ga jingpang kada ban riak no kerteng jibi Jisu nga aingo metra na man mis Jisu doai amen nget pin khia no ha ga si nget pin khia no blem yo ban ker khui pi ga si na